Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Tang shitayo hadin ba I Heprit iba Kynhun yaw pnyaw ila wan pai no shala ying na ka jingsha sumar hapo Negrams Hospital Shillong na mar ka jingsha bat haga boarding electric haga shnong mauko apet ka shnong kabadan ha Southwest Khasi Hills District Kidkhot jong ka Kynhun ya ke balatip kum ka le Isynei lem na ka shnong mountain ka baju imsngi barabor ban yarap ki longying jong ki rew kan thai ki ba sham lanot ba di ki khon swen haga sngi ba ar ka khat khandai tri ko banai nai tung ar jar ar pho ar kani ka Kynhun hapo ka jingelam jong president uba KL lingdo kalalaj ban ai men sim ni kani ka longying ban no snyang ru da ka pisa kat bala kum ka jing ai men sim ya I Heprit iba Kynhun ka Kynhun le Isynei lem kadai ka Kynhun ka balano shibun ki jingerap shaki longying ki badok bakerdo khamtam mi ki longying jong ki rew kan thai ki ba jinjar bat ya ki khon swet bat dang ha ki ni ki khangyat banai kani ka Kynhun kala penshna ying ya ka wei ka rew kan thai ka bala shuthia pang ha jing thia ka jitu jungi jong ka seng kalong ba abangi form la ni penlong ya ka seng ka taw kolong bet na ka benta banyak kmi lani banyak petlem ya direkam kat ibor ibala nak benta ki longying ki longsem ki be kenduk ki ji ki be kenduk ki jenjar kumala ong du mene kam tam ki longying ki bade ki reukan thai ki kunswat ki kunrangi ka jimut ba ka jitu ka jingi kalong ba da ka ba ka muslim ka ba udon kalong bangi habagidon kino ki jinjia hakabang yu ki longying ki longsem habang yu ko kita idon ka jingya shong meeting pada perkham ba kumno ki de ban ya don muntalam bat haba ni ku kaseng ngimdon gono ga jingyo kawana ki wei pat ki lan jingarap den rei kadai pet ta kawan ye sei tangi ki ka bala kasni ka bamangi ku bitkot niyo ka kayo niyo bane sei bane donation bani penlang kata bat habani penlang kata ni Leit ya ka bani don betalem ane bane slokti ya kita kilo yin kilo kam jingara ka ibo ni bala te ni hakini ki blai la det ni ya ka yi ga jopi kumba ka jia kunton ta ini happy baret hagi jisha bat hagi borai balik kaba lakta ni iba no ikili atlet ki kalau saya kerja susi nak bentar ini lo ini cincia Leit kadai kamu jipnya terus start ke jauh belai imlak waktu belum kit box yang kadang jom kaji ya don betalan lailom tangi berit bro andai nama apa kamu sim ke jumi kadon lem rangka berpi penting kasem kamu sim ke jumi kum kasem Isynei lem idon lem berpi haki por na do por laja hadu mentah pat inang idon rangka lem berpi kipor ke benawan bro ini kibok ke yang ini aini sibiki ba apreng juga ni gaji kru yupi ba minum don kata gaji sibiki kermen andai ban don kata musim juga jibun gaji sani kam tam hoblei ba hoblei tip kam hai ki baro Belaya ki bat long bat pai ba bara belaya dong tila makane ka kam jong ni Heprit bala dong hap deng jing stam ke jing pang ba nangis tembak oblei udah lengkap bat iwat lahap deng jing ide jing karmen tidak longkom ne kembang ilang teng aku blei lang ya pibara bat ya kibala ya snokti bara kibaya snokti ini kelung lada mendon kibaya snokti te nilas ngadong jing karmen wat kibaya ngasem ru ba ladon hap deng jing kurlat watang ban lek chang nom noro mla su ban lek na su
Ikumne susumar kayang hasem teng aku belaya pibaro kaki beladang ti ba ublay unang takku kat undalam rangkat bakhi lakas ni chuan sumar chung lai tayeu te i nga tir dan na lung te ka mai bam ta do kanang hap te sa di na ha nong stone pak sumar sa atewa kan ar urhat o kan urhat ta ini ikte ki hoy kala borba de ka hap no kala hap lupa no la jong ini de sa di dan urhat ku dan sa ha ni krim bisa oi kila hap la jong ini di hap la lupa kala malang dep mostan sa chutim no ini budang cuut no ini ibu